Kani kadai Kadudarshan Meghalaya, but Nipriang Sobhaya P. Baro, Shakatu Kubor Matakajanmin. Shaban Pashki Kubor Kibabnia, Ninya Pechoy Kimat Pakong. Let Tep Kerteng ke MP Baminta ke Agatha Sangma Latura, Ong Baka Election Lok Sabha, Kadai Kamtam E Bandang Yai Beteng Shu, Haka Limpi Jongkaroy Kapar. Let Tep Kerteng ki Kertong Kaseng Congress Jongka Jilla Nakabenta ki Artali ki Shuki Lok Sabha, Pinpao Jing Shanya, Haki Nongkershan, Banjob Election. Pinpao Kaseng BPP Yaka Jinget Scam Jongka, Baki Matrekam Jongka San Hima Sima, Kabakhoy Basuba, Batka Jingsen Shar, Bamdon Jing Bamsap, Kin Punjab Yaka Haka Election Lok Sabha, Na Shillong Haka Sni Let Tep Kerteng. Kintu ka VPP ya ka RDA banweng no naka election Lok Sabha bat bankershan no ru ya ka kertong ke jongka. Bat nang yo bor ka seng NPP haswa ka election Lok Sabha hadin baken tiap seng kinong yalam na kiwei pat kiseng. Ki kubor ki babenia ke MP ke Baminta Natura ke Badairu ke Kertong nakaseng NPP ke Agatha Sangma kalaong bakani ke election Lok Sabha ke Baminta ke dai Kamtam E Bandang Yai Beteng Shu ha ke Linti Jongkaroy Kapar. Ke Agatha ke Bala Let Tep Kerteng Yaladi ha ke Sngi Baar kalaong ba kaseng NPP kalala banle bha hakini ki Hinriu Snem Bala Let hapo kani ke Jella. Hakaba makaru kadai kawai na kidekot jong kani ka kenhun kum ka MP. Kala ongru ba kani kadai kadak kasyen ba ya kaseng la pediang ngobha da kibriu baro. Laya senran langru ya ka da menteri rangba ka jela u Konrad ke sangma ka kemie jongka bat usembut menteri rangba ka jela u badairu u presiden kaseng NPP jong kani ka jela u ba presiden tensong. Member of the NPP and being a member of parliament belonging to the NPP, it is a teamwork, and Mandirang Angna Puna Ode, it's a sign that the team and the entire NPP is something that is accepted by the people. Kaseng Congress Jongka Jila Meghalaya hakasngi baar kala Let Tep Kerteng nakabenta kishuki Lok Sabha Jongka Shillong Batura. UMP Baminta uba Vincent H. Pala ulalet Tep Kerteng yaladi haka office trekam jong deputy commissioner kat ba UMLA kaseng Congress na Gambegre constituency usaleng e sangma ulalet Tep Kerteng ha office UDC Hatura. Kaseng Congress kangets Kemru baki pat nongkershan jongka kidang ne dangsa bat ba kajingbam yasha shilyang kerpang jongka kan penyo ikibut kibadon kam Banjob hakanika election. The citizens. Based on that, I think the people will make their stand and will make the decision. Kaseng VPP kanget scam baki matre kam jong kaseng halor kinong rimbas scam jongka kan penyo ya ka jingkershan ka badon kam Banjob haka election Lok Sabha na Shillong. Ukertong kaseng VPP uba Ricky J. Sinken uba lalet Tep Kerteng hakasni baar ulaong bakaseng kala dep penkre nadong syadong bat kala yo jingkershan rat baru nadu natenrai. Hakabayadei bat kaseng BJP kabala ai jingkershan ya kaseng NPP ulaong baki brio kilong kibala syempang bha ban sngotu bat yoi ya kirong kirup basisha jong kaseng NPP bat ula iru haki banrai kat kaba kisngodei. I'm sure people are now seeing the true colors of what is NPP and BJP. So I'm sure we need the wisdom of the electorates to take the decision, and we have electorates who are well aware of the situation, and I believe as a party and even myself that the voters how they know and they will take the decision, and it will be a right decision. Kaseng VPP kala kentu ya ka Sinrop Regional Democratic Alliance bakan wengno yaladi naka jingyakun naka benta ka syuki Lok Sabha bat kan kershan no penbanru ya ukertong jangka uba Ricky J. Sinken naka syuki Shillong.
Haba ajengkran ha ka jingelap election kabla long hashnong mau kriya ha ka sngi ningkong u president ka seng VPP uba Arden Miller basayamot ula ong ba kidukhat ka sinrop RDA ka seng UDP bat ka HSPDP kila day ban yoi ya upat ba patsan ubabun ubalawan ban yishim benta ha ki jingelang ka seng VPP ula kamru baki briu jong ka syuki lok sabha na shillong kila dep rai ban vote na ka benta ukertong ka seng VPP. The People Party, lalat hikam sisa, pablong kita kiseng lulong kita sisa, pabigwa ang yen, natawpad pa, sobha withdraw no, yawani, jonan no, batni. Katba ka election Lok Sabha kala nang jan ka seng NPP hapo jila Meghalaya kala nang yo jingkershan ratba hadin babun kinong yalam bat kinong trei jong ki seng san perthai baper hakkeleng ki jaka jong ka jila kila nang wan pinyas no yalade bat kani ka seng haki jingkela ki ban sa jingken mau kinong yalam nakaseng UDP bat Congress kila wan ban pinyas no yalade bat kaseng NPP ha ka jingelang kabalalong ha kasngi ningkong ha umsning palat saus pa angut kidukhat nakaseng UDP Congress VPP bat kiwei pat kiseng san perthai kila yasno no bat kaseng NPP kabapen pau ya ka jingkela kabakraw ha ka san hima sima Kibala pediang snobha yakini kidukhat kibatamai kidai kinong yalam bakhampau jong kasang NPP kentup ya uba pinyat sings im ubadai working president jong ka East Khasi Hills district haringkat bat unong ai ktien kasang NPP uba Himalaya Shangpliang bat uba Samlin Malnyang ubadai UMDC na kasang NPP. Yakba anak ini yakba menyebutkan parti itu hati dulu bentar yang berpun pasal ini. Saha kawai pat kajingja da ki spa ngot ki dukhat jong kaseng Congress na po Milliam constituency kilalet banyas no bat kaseng NPP hakasni ningkong. Kidukhat kaseng Congress kilayas no bat kaseng NPP hakamat kajingya don ringkat lang jong kinong yalam bahakli jong kaseng NPP. Hakaju kapor pat hakajingelang pat ba kabalalong hanong se working president kaseng NPP jong kani kajila uba wailat Miki Shilla ulaong bakaseng Congress suki kala anang jarangai da kaba kamru bakamlong satya kabasuk dalai leiru na kabenta kani kaseng kabala rimtam ban khelem ya ka sarkar pedang NDA hapo kajingelam kaseng BJP Uba Shilla ula kunthok persyaru ya kaseng Congress nakadaw bakamla ban pediang ya kijingkela. Kasorka Meghalaya kan sawat ya kilat kilenti ban wanra ya ki relkai lani ki toy train ha kani kajila. Da ka papenpau pat ba halor kani umentri ki kam jungok kai perthai uba pol lingdo ulaong ba kani barok ka syong ha ka jingla ban pentre kam yaki. Ulaong ru ba hadu menta kimpat wat benya la kani kala bantrai kam ne kajingbu yakini kirel kai lakmi lenti bahkan kentiu syuk yaki kam jungok kai ha kajela ka Darjeeling ka badai tang maka nakijaka lum bandon yakirel kai kadon ha ka kenjang ka ba ar hajar saupo san la ongru baka sarkar Arunachal kala perkhat banwanra no dakirel kai hasnong tawang ka badon hak hadu ka khaput jongkari India ba China. Kaseng KSU na skul ba nehu hakasni baar kalathang yakikot kisla jongka Citizenship Amendment Rules 2024 kum kadak ban persya ya ka jingpentrai kam ya ka Citizenship Amendment Act hakani kajela hakani kajing yaki persya layashim bentalang da kaseng Achek Nehu Students Union kaseng Naga Postgraduate Students Coordination Committee ka All Mizo Postgraduate Students Union Nehu Manipuri Student Union bat ka Arunachal Student Association jong ka skul ba Nehu. Katkum ka KSU kila persajur ya ka CAA nakadaw baka sarkar India kam shim la shim kya ya ki jing sngaw bat jing persya jong ki try muluk jong ka ni kajila. Ka office trekam jong ka district tuberculosis officer Riboy district kala rakhe ya ka World TB Day arpo saw Hasin Paul Parish Hall hanong po mentakasngi. Hakani ka program la don lang u Professor GD Sharma ubalong u Vice Chancellor ka USTM kum u Kongsan.
bat uji borgohain ubalong u WHO consultant NTEP kum usembut kongsan bat kiwe de kapang pedeng jong ka world TB day arpo saw kalong yes we can end TB lani hoot ngila ban pen kut no ya ka jing pang TB la samru ya ki busket na ka benta ki kam paper ha ka ni ka sngi haba ai jing kren ha ka ni ka program u ji borgohan ula ong ba menta usnem kum ba nyo teli kishnong ka than ri boy kin salat no na ka jing pang TB menta ngin ya pet ya ka jing long jing man ka sun beneng hasilong ka jing shit ka long khat pra 0.1 degree Celsius bat ka jing kriat ka long khandai 0.2 degree Celsius ka jing ngam ka haw ka long san ponyo na ka shispa min step bat propo na ka shispa janmit kan ka jing hap slap ka long 0.0 millimeter bat ka laru bandan ka jing hap slap ka bamulu mala hakikat to ka ni ki jaka shaban poi shaka pakut jong ka ni ka thop khubot ngin ya pet yang sa shi sen ya kimat pakong san Let tap kerteng ke MP bamenta ka agatha sangma natura ong ba ka election lok sabha ka dei khamtam e bandang yai beteng shu ha ka lenti jong ka roi ka par Let tap kerteng ki kertong ka seng congress jong ka jilla na ka benta ki artali ki shuki lok sabha pin pau jingshania ha ki nongkershan banjob election Penpau ka seng VPP ya ka jingit scam jongka baki mat trekam jongka san hima sima bakut basuba bat ka jing senchar bam dan jing bam sap kin Punjab ya ka ha ka election lok sabha na shillong ha ka sini late tap kerteng kintu ka VPP ya ka RDA ban weng no na ka election lok sabha bat ban kershan no ya ukertong jongka Bat nang yo abor ka seng NPP haswa ka election lok sabha hadin ba kentiap seng kinong yalam na kiwei pat ki seng. Te parlok ka tu ngilapoi sya ka bakut jong ka thup ko bor jing ni mata ka janmit hadu bangin dai syam yang bat phila shai ka sngi kublei pi baro.